Khublei ïa phi baroh iba peit ïa kane ka channel. Te mynta ngan hikai ïa phi kumno ban shna jingduwai da kaba pyndonkam tang da ka lairik, bad phi lah ban thoh tang da ka lairik, bad phi lah ban thaw ïa ki jingduwai bapher bapher iba pynsngewtynnat ïa phi, bad ka sur jingduwai phi lah ban jied da ki kynthei ne ki shynrang. Te to ïa mynta ngan hikai. Te kaba nyngkong phi lah ban leit na Google bad phin thoh hangne Suno AI. Nangta sa ai go bad ynda la poi hangto phin jied katu ba nyngkong duh ba thoh Suno, suno.com. Bad ynda phi la click hangto, ynda phi la wan hangto sa sign in shuwa kiba ym pat, lada phi dang dei ba nyngkong hangto phi lah ban sign in. Te ynda phi la dep sign in phi lah ban ai hangto create. Ynda phi la dep ai create, sa thoh hangto phin ai custom ne instrument ne, phi lah ban jied ki sur jingtem. Bad phin thoh hangto ki lairik baroh hangto ba la don. Te ynda phi la dep thoh, sa click hangto bad sa jied la ki dei, phin thoh hangto jingduwai kynthei ne jingduwai shynrang. Te mynta ngan shim kawei ka sound track nangne kaba kham sngewtynnat bad ngan sa pynsngap ïa phi. Bad kane ka sound track kam don copyright. Te mynta ngan play ïa kane ka sound track ka long kumno bad ngan sngap mynta. Te ynda phi la dep, lada ka sngew ïahap lane ka sngewtynnat, phin sa click ha kato ba thoh download. Bad phi lah ban jied ka, phin download da ka audio lane ka video. Te tang kane, khublei shibun.